Menteri rang badu kari Narendra Modi menta kasngi ula tertang halor ke kam san perthei ka bakamai vot badula ongru bagi tei ki jaj seng ki penshit ye ki patba halor kamat jongka uniform civil code lane UCC abakran syakinong trei jongka seng BJP hab Bhopal menta kasngi Modi ula ong baga seng BJP kam jutrei kam na benta kasan perthei banyo kamai bot andrei wat ka Supreme Court ro ka kren bha ya ka jingdon kam jong ka uniform civil code hendai kito ki bakamai naga but politik banyo vote ki persya panban wat kariti sensyar rihi baro ka kren ye ka hok bat ya rengkat ya baro kinong syong snong laong Menteri Narendra Modi ha ka jingkran jo ulaong baki muslim ki haban sengutu ya ka ka sengsan perthei ka basim kabu ban pensiet ya ki ngiyoi baga jing pensiet ka yat bha menta halor ka kerteng jong ka UCC lada kiwei lada kawei ka an ka trekam yewi breu bat sakawei pat ka trekam yewi pat ubreu ha kawei ka ying kumta kata ka ying kala ban trekam kumta kumnoru kari kala ban trekam haba kidon arsetap ki kendon ulong syusyu lada pikwa ye ka bha ka miat jong ki kun senrang ki kun kentei bat ki ksiu jong pi kumta wut ye ka BJP on mi gui pat kiseng kibala ban penyat ya ki longi longsem ulong syusyu ka uniform civil code kamut bandon kawi kaan ya baro kinong India bat kam dei satia hakan nongrim jong kaniam hadin ka jingtei ya karam mandir bat ka jing penduno ya ka artkir laispa nyopo ka UCC kadai ka wei na kimat kular election jong ka BJP Modi ulong syusyu bakitu ki bakershan ya ka triple talak kile ben ye ki kun kentei jong ki badulong balada kitei ki an kidei ki bapa kumta balai la penduno ha Pakistan ha Qatar bala kiwi kiri basen syar ki muslim